Kani gede ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phi de imeri nong ti walang. Kini gilong ki mar ki bakong san jong ka khubor mata ka stem. Lam khamat ka India ban penondur thama ya ka lawai ha ka perthai la ong menteri rang badu kari Narendra Modi. Ringkat ba kiwi ki jila ha kari ka jila Nagaland ro kala rakhe ka sngi buram ka bakarpang ban kan mau ki pulit ki bala phai la ka jong ka jing im kat ba ki dang shakri hala ka kam. Snowman ki nong snong jong ka mau hati constituency hadien bala yo ya ka jing menjur ban pen bhai ki surok kali ha ki snong jong ki. Ken mau buram ka kursi imli ya ba skendrowel si imli ha kalingku snem sngi yap ka ba khan rio ka ba ha menin ka sngi. Ki khubor ki babnya. Menteri rang badu kari Narendra Modi ong ba ka India kala shim ya ka bentan nonge lam ba kaman ban penundur thamai ya ka lawai ha ka perthai ong ba ka ri kala kiyo sa prang habun kiliang ha ka jinga jing kren jo menteri rang badu kari ha ka jinga lang jo ri ka perthai ka bala penya ja ka waini ki thamai pen mi khubor ula pen sngo bakat ba ka perthai shi telup ka ithu ya ka AI kum ka artificial intelligence ke India ka dan sa ka wai pat ka AI ka ba R bat kata ka de ke aspirational India lani ke India ka ba angno ki ba kham kraw ula bandap shu da ka ba ong bakat ba ka perthai ke nang perkhat ya shibun ba ki jing sngo artatin ke India kala mi pau kum ka jing shai bat ka dak jong ka jing kirmen ula pen sngo ru ba ki jing kum ka COVID-19 ka jing hiar ka yo ka kot ha ka perthai ka jing ki jong ka dor ka mur ka jing ka du kam ki jing la ka maryang ba ki thama ka perthai ki kita ru ya kari India. Da ka bayas na okti lang bat kiway ki jila kari barok kaway ka jila Nagaland ro kala rakhi ya ka sngi buram ka bakarpang ban kan mau ya ki pulit ki bala IT ya la ka jong ka jing im bat lani la de ha ka kam shakri lani ka police commemoration day ka baha menin ka sngi lapan long ka jingai parit ha police headquarter Kohima ban buram ki pulit ki bala kolon yap kat ba ki dang don ha ka kam shakri Director General Jongki Pulit DGP kana Jila Nagaland Rupin Sharma bat ki officer rangba ki battalion ba pher jongka kanhun Pulit Nagaland bat ka kanhun dog squad jongka DEF Kohima ki labu sintiu kum ka dak ban kan mau burom ye ki ars pa khat sangot ki Pulit ki bana keleng ke India ki bala lem ni la ka jing im ha ka kam shakri ya kari Haga jing ajing kren jong DGP Rupin Sharma ula ongru bakari ke sngi ban sngo sarong shisha ya ka mensim IT lot jong ki Pulit shinrang bakanthai ki blatre da ka jing shlor ha ka kam shakri ki kam ki ba maki ki lapan ki long ki ban sakan mau shirta bat ka keteng je jong ki kan yap show Buntli ki snong ki ba hap mau hati constituency ki bala mat ya ka jing sosat ka ba kraw namar ka jing sniu palat jong ki surok kali mentai kelas ngo ka men shibun hadien bala yo ya ka jing menjur ban siang rong bat pen bha ya ki te ki surok kali kinong shong snong ki le kendo shibun ki jing namar ka jing long ka ba isang sot jong ki surok bat ka jing ben bana ban pen bha ki surok kali kalawan rai ka jing sngau ja tha na ka ban ta jong ki Kibabuan ni kinong snong kila ay ka jingiro ya ki jing perchang jong MLA ba Charles Marngar wala shime kani ka sinjam ban penyo ka pisa na ka sorkar ban penbiang ya kani ka jing jong ki palba Kisnong ki ban sayo jing mentoy shen na ka jing pen bhaya ki surok kali ki kenthop ya ka umkra mautari thayang sentumau bat ka pedeng nong rim Hakati ka projek an siang rong ha ka surok nadu snong umkra kaban penyeso bat ka surok PMGSY hamau tari thayang bat sentumau bat peteng syeru surok umsaw nongbri kaba yalam sha nongpo. Kani ka khubor kaban shipi na ka AKASHVANI Shillong. Kum kadak man kan mau buram ya wei ni ki kai tor bas ngau jong ka bri nyau trem ba skendrowels imli bam kwa hedwaru ble la penong ya program ka bakar pang min ka sngi ka bade keling khu snem sngi yap ka bakhan rio jong ba skendrowels imli ude wei ni ki nong roi ba pawnam jong radio ubala ktik jingmot ya bon ba ki brio ki ba yo sngo ye ki jing roi jong
Ban kan mau buram ya ki jing no senyang barat ba jong te kaitor ka kurs imli kala penyeng ya kedurmat jong u ha ka shnong thiet benther selai ba ka bade ka shnong bai ba skendrowels imli ilahe lasan kani ka jing ai buram jong ka kurs imli kalong ka ek ban pensa kan mau ya ki sap ki phong jong ba skendrowel bar kumno kalakta ya krong snam jong ka imlang sa lang la ple pada ya te durmat jong ba skendrowels imli da usong konor jong ka Meghalaya State Planning Board ba met ba lingdo ubade ru MLA jong ka Mairang constituency ha ka jing sakhilang jong upa PMs imli usim jong ka himanong khlau I kurim bat ki khon ki ti jong ba skendrowel kirang ba jong ka kurs imli usordar jong ka thiet benther bat ki we Hakapor ba ai jingkiran uba met ba ulapan pawi ki jing sngohun ka bakraw bola yo ya kalat ban pli padai ka durmat jong iba skendrowels imli kabade ka jing angnut ka bala khamslem ula ai ka jing khubli sngongo yo menteri rang ba ubala penyo jing kesan pisa na ka banta katai ka jing penyeng ya udurmat ha katai ka snong uba met ba ula ongru uba iba skendrowel ida long unong itu khana uba penwandur ya ki jingja ki bela depja bat ha ka juga por ki baba tairu ya kalawe ula kentu ka kurs imli ban penek pensa ki jing ruai ki bakit jimut jong te kaitor bat play ya kerensan ha ka ba khambon ki brio ki nyo ban sngap ya kini ki jing ruai ki bakodor Karu kompon mundur ya ka ikikedan jing puli ke bakham halor hari India karang ya ka benta jong ka jingkala ka bakrau namar gilat bala pri thamai ya ke bala penrung hapo jong ka National Education Policy NEP arhajar arpho ya kani la pensngau Professor GD Sharma Vice Chancellor jong ka University of Science and Technology Meghalaya USTM Ubaderu President Merim jong ka Association of Indian Universities haka program IG hikai ka berangshan halor ka internationalization at Indian higher education institutions structures and services kabala penlong ha Guwahati dangshan ya kata ka program la penbet ka German Academic Exchange Service GAES New Delhi ha ka jingkran jong Professor Sharma ula banjur ba ka NEP arhajar arpho kala penyo ki college bet ki school ba jong ka India de ki lat ki banyarap penwandur thamai ya ka kom long jong ka puli puthi da ka batrwaru ya ka jing penjensor ha ki jing start ki ba harukom ka ba ki samla puli ki laban persang katkum ka jing sautanat ka jong ki Da ka jing persang ban penklan ya ka rekom penyat kam ka babit babiang ka Sarkar Meghalaya ka lapan kongsan ba baro kinuhi kay Samagra Siksha Abhiyan SSA kidi ban peni ya ka jingnet jongki syaka kam lingba ka Teacher Information Management System TIMS app kadi ka hukum balapan mi da ka State Education Mission Authority of Meghalaya SEMAM kathamuan penyo penbet ya ka jing bampiang ka jingyo jingtip jong ka jingnet kinuhi kay SSA shalaka kam ka balong ka jing ka bakraw ban bo ka tre ka ta ha ka bashay bat pentelun ya kiwei ki jingdan kam ka Meghalaya Postal Division ka lapanlong ya ka Meghapex arhajar arpusaw ka badai ka program peninam arsngi ya ki jet stam ki per bat ya ka program lapanlong ha State Convention Center nadu mentnin ka sngi bat an penkut menta ka sngi ka arpu arterik risau arhajar arpusaw la play ka program do Chief Executive Member CEM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC wa penyat sings im rengkat ba ka DGP kong Ida Shisha Nongrang Bun ba kiriu ya ka jinglomi ki jet stam ki ba per kila wani shimta ha ka te ka program la penlong ru ka jing ko ba per na ka banta ki kena school kum ka jing ko tho shiti ka jing order thamai ki stam bat ka jing ko quiz Kawini ki program bakong san ka day ka jing pelat ya ka special cover halor ka Khasi Hills Autonomous District Council Shillong ha ka te ka sngi katu kani ka khubor ka lakut maka wanshpi na ka AKASHVANI Shillong sa shipor kata ka por prabaji nini sob ka Delhi station na ka banta ka khubor ka ktin Hindi ban penbot ka khubor pharenga ka por pra katsan minute kani ka day ka AKASHVANI Shillong